Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong alam batamay jong Kanongpo Region Auto Owners and Drivers Association nakajing bitar halor kajing ledon bor bat pendan kambakla jong ba Marcos Martin Presiden baru ba W Makri Sekretari Barim jong ka NRAODA yang ke kerteng jong ka seng kinong nya kali kamay auto rickshaw mentakas ngi gilalay ben ujor siya Deputy Commissioner but Superintendent of Police jong ka Riboy District nagabenta bandawa bakide ban shimkia ban le AA halor kani kabenta habak ren kilat pathai khubor harin gijing kendo USP bat DC ka Riboy District uba banasar lingdo nong lembar uba LNB Tensong badai President bad Education Secretary bat mai kila kinno bagiti ki argon kinong yalam barim jong ka seng waradin balada ban pentamai kinong yalam jong ka seng ki bala yo ru ka jing itho na office rekam jong Deputy Commissioner ka Riboy District Henry kidang yai kamsa kum kinong yalam jong ke NRAODA nakabayay beteng ban krong pisa bat samru iki shiti ban penlong iki jing jet iki nong kit kam ki bat mai ka bala thmu ban penlong ha ka arput lai trek unai wing arajar arpusau kini kinong yalam bat mai jong ka seng NROADA kila maham jor yo ba Marcos Martin bat yo ba Makri ba kani gede ka last warning lani ka jing maham ka ba khaddo ba kimdei shuban pendan kam ni ka kerteng jong ka seng nang ni shakmat namar ba ki don ni ki kot kisla ki ba biang ban penshisha ba ki dei ki nong yalam ba pura jong kani ka seng ki nong nya kali kamai auto rickshaw da ba kinno ru ba teu ba Marcos Martin ule kum ba utip an Henry tip AA parudang yai le kum ureu khlau halor ka jingkam jong ba Marcos Martin ba umithu satyai ki tekinong pen scam bat kinong yalam bat mai ki bala sha pen scam kila ong bakani kamut ka office jong DC ka Riboy District kala bakla kumta kim bansi baki haban ujor show Deputy Commissioner bat Superintendent of Police khnang bakin shim kia halor kani ka kam banya sha ki pat ba khnang ba ki ba kum gini ki break ki ba nang tang man pen thok bria bat pen kulmar jingmut kinong nya kali kamai auto rickshaw kinom yo lat chu nang ne shakman to nakaliang jingi kinong ilam juga NRAO and DA nyawan hang ne ban pencai ba sipi ki ba kinong nya auto bar ki ba bana du ka khatwai trik jung ne banai ba alek jung ne banai bangila yo ko overbal no po DC nyopo DC ke office bangila yo ba ka jing pedi thuk ba thmai ngi kim kinong kam thmai tinggal yo ki jing thok jing tar baro ki kot ki slabaro bangila pan itu ingi nakaliang sarkar ka itu ingi kinong kam thmai jong no po baro wai ten re ka basngolong ngo mentangi kendet mene ba u nakaliang jung presiden merem jong ba Marcos Martin udang sam city biang seki tagi ba kersan ni no ba iya kana kaju ka kerteng upunan kam bakla iya kana kaju ka kerteng ka NRAO and DA kabamut ba udang kam hadu menta ka ganti ba menta no kam padai bu presiden uto ujokan po auto station berkawai ba kaju par ka susi uang ru hana ba iya kinong pen scam rang imitu iya kinong syak pen scam rang imitu ka ba saum dom kabamut long ba ka DC office ka bakla hakmat ujung dan ringing solong ay kene bangiwan percaya baru ngiwan hang ne kapor bang inwan bu ka complain letter ban kali audisi bon simke kene ba kum gini gejai biro gejum potobria na kapor sapor ba ge sim kaburu ay jing duna jing bor perkhat jong uai war dan jing kikat ne katungut kinong nya auto ba kum kinong nya auto baru sikata la jensi arda yo tam menta gila shania gila aus nang wan ban ai ka ketiga yang ketigmon juki bani lang bat ngi hendrai ka bementa kisa lungo bang wan hangi kum kipat ba ban kelingi kinong elam ba kumno ngin sene yanongin ken ba kita kinong elam nomor ba uner long akam baru menta de nomor kata ngiwan Ahmad Infisal ban pensai ba nomor ba une presiden bementa kum okam yang ba Marcos Martin kum presiden une uwan makri kum sekretari baradu kan sngi maham mardar ba umdai su ban kam presiden lan sekretari dekni kibreu ude ban sange no mardar ude ban sange ru hagal jinglum khajna ngaju haga jingling ngataj notis go ngim khangi kata ga jingku asuson jungu de kiwe pat ndrai umdai ban sim pat yang ga juga kerteng ga bangela dangal ga government kala itu engi but umdai su banang nai sekmat bu pan kam kala ngene kata ga jing tak citi jungu kata ga jinglong meeting ju ulong sausin sansin citero ngim khang ngim pan bor yu kata ga mon lalut mar india ngitip gire sencar ba ula ban lekar ga mon yala ga jong ndrai umdai ban sim penerkam kala ya ga kerteng asuson de kiwe pat mentatang ga we ka simkat ka jonggi wei ladanga nga penerkam ka an ka sim ban kem bat ban bisar yu hendrai kat kata ka kerteng juga asusion ba upat ba bubun balang de ki saus pa san spangut ibreu ya hapo jingilam jingi un penerkam bakala hato kar saus pangut ibreu kandon ba jing sup bakala den mar kata ngiwan ga ban pensai bat kaleng jungnero udah ban sangeno barkindor gi pran ki kam jingi ken pensai khambai kene te kombala yathu do presiden mene ban kaliang jongi hadin bangalayo approval na po DC office sangne te la itu pura ini komite ginong kitkam ki pura jangan action rei kabasusi galong ba une presiden ba Marcos Martin hadu mentau nang penibor
hadu mentau nang penibor berkani kadai ke sti pe ani kadai sti ke ba u nakaliang tu udang konbin ya ke ke meeting ke barlong hamadan pamsim bar misuse jaga kerteng jong ane ke action kemud udang kam kumu presiden jong ane ke action hadu menta kani kadai kerteng jong ba Marcos Martin presiden NRAO NDA bar une udah uba W Makri secretary jong ke NRAO NDA te ko ne kalong impossible namar balai ba nakaliang jong ka kaan nakaliang jong ka sarkar DC office nang ne kala itu yang i kumno kam iba pura jong ka session ndai ka ba lengo kalong ba kumno kini kibriu kidang kam ilade ba kidai ki presiden secretary jong ne ka session te nakaliang jong i kum ki nong yalam jong ka session ibala iyo ka approval nang ni na DC office ni sukhia halo kane ba nakaliang jong i hi ni 1 week kloi mentang lo submit ru ini ka chithi ke jong i sepo ku deputy commissioner Riboy district bat ngila air ke chithi sepo SP office ba nakaliang jong i kwa ba you have to take action ma habide ba ne ka kam te nakaliang jong i kum ginung yalam ki bala yo ka jing pen ku bor na ka sarkar te ngisngo bandong ba uneu presiden jong i ulalong riu klau ilade te kumno habangi ngila yo kita ki jing pirsan adong sadong ikut kislag babyang nri balai te udang kam ilade kumno presiden temu kani ka jingle ka jong ugalong ba yala de udum kamudi ki wer umur pendum lot te nakalia jing ngisong madong ba habide bagade ka meeting ka bon sapelong haga arpulai terik u benai ba mentau benai hani ha madan pamsim haga sisejan te nakalia jing ngi kerpat ikitu ki baro ki ba ula sam chithi ki ba sobha nailek cheni meeting namar nakalia jing hi ngila ai ki jingtho sa baro sakaliang DC kaliang SP ba nakalia jing hi ngila pha ru ki bakin dei ban sim action ba bide bide kam namar uni ubreu u claim follow ki kenon ai ule gombo start ai tambo tipat ya ka ai te nakaliang jong ngi somo dong kumne ba nadu katung la maham ba une u presiden la ne secretary la ne isi jong baro ba kim dei shu ban kam yale de kum presiden kum secretary bar kum kinong kam jong ne session ndri hadu mentang ayo ka ba susi kalong ba udang pen ibor hadu menta te nakalia jing ngi somo dong shisndan menta direct indong yo ba menta ngi ngin le daga kam ga batang e ba amar balai ba phi claim ngap habide boneka nakalian jing kum kinong yalam ila ai ka hukum ya phi namar ba kam di hok ya phi ba pin dang kam yala de kum presiden la de secretary jong ka action te nakalian jing ngi somo dong ba ya ka kam yala ya chakmat bat ka an hi ka le ka ban kam he de bukan ka jingle hormur ka jong phi nakata daw ngiso bandong ba ka jingwan jing hang ni kam de bandong ban wanra ikano ka jingya huri hura wanra ikano ka jingya suon pramangi ndrengi kwa ban penbe ya ka jing bakla amar ka jingle jong nu presiden ku jalam bakla lut ya baro kidri barato kasim katu ka bangat hapna kat badang ki kata nangat takada ngong ipi wat persyang banyak sekmat namar ngi ngila biang lut kisti ya pom ge jongi ngila biang lut ki dokumen jongi baro ke baka sarkar kal pen ku borengi ndai nakalian tapi bidang penibor hadu menta nakalian jongi ngin ai daga batang menta ipi pakane ka last warning ge jongi nong ipi ba ngi ngin nya sekmat ya kam jongi te nakalian jongi kunung yalam jong action te ngi sokia halo kane kam bat ngi kerpat ipi kum ki driver ato baro ba pin sim kata ka responsibility te ba mut ba pin dor kata ka strong common sense yala de mut shwa ba pin ya no menta pet shwa ani study shwa itu ka kam kolong kumno amar pin shwa malla pe kelut te haba ngano ya pi haba umalla hi umla banyalam umalla kata kiba lo do malla unyalam umalla baro kin poise kharai lani baro kin poise tliu takadaw no kaliang jongi so badong bagi banjur sa isin ba kum bangi lamaham yu ha katu ka bangi layo ka probal bat bentar ngi maham tang ba ngingin le daga batang namar balai bau ne ubreu umut ba pen ibor ngi hadin bangi ngi layo ka probal ka ba pura na po DC office